kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka singam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Unong yelam barang ba ka Henyo Trip National Youth Front uba GH Karshan Lor ula klat no haka Henry Trik Naiwing Arajar Arpo haka ying sa jong u kabadan haka shnong Saiden ha Ribhoy District bat ka daw jong ka jingklat uniw nong yelam barang ba jong ka seng kadai hadin balaban ka jing shitom la kumba khandai banai AA uba Karshan Lor udai ukun jong ulit temen basan GR Khan bat ikong skin timen Karshan Lor nakashnong Saiden ha Ribhoy District kumban supen ken mau uba GH Karshan Lor uladei uway ni kidikot nong yelam ka KSU bat ka RBYF bat hadin bala no na ka RBYF ula longpat kum uway ni kinong seng ya ka HNYF bat ula batru kum Vice President tat hadu ba ula kenjo siya kakardan ban shimti kum President barangba jong kaseng HNYF kaba hadu kani ka kilimman kaba ula klat no kumbalong hadu menta uba GH Karshan Lor udang day u spokesperson ka CCIB kiya kun na kabenta ban penbet ya uput usam jong ke Indo-Bangla International Border. Kani ka jingklat no jong uba Karshan Lor kala penkendit bat pensngosi ktang amtang ya ka yeng kasem ki kon kikti bat ya kaseng HNYF. Henry ka longru ka jingdo ka bakraw ya kipat ba ka jelahi baro kaway halor usenyang ubenhei ba ula senyang syaka jela lengba ka kam ka ba ula syakri kum unong yelam seng bahalang.